Kubor nakaslem jong unong san Hima. Development Committee joka nong nang bi Mawïong Umjapung harengkat ke jingarap lang bat kayane sports club kan Pynlong ya ke football pelatip kom ka second lead Amanda Pathaw open to all football tournament aljarat pawai haka pratrik bana jembang haka madan Umjapung kajing temu joka ne kelempung kalong ban penmi pisa na ka benta bente Kynroh harut joka wa omsing ke babarabor kajudan kajing slai ka baburu kajing ma ya kinong ya lenti kani ka komiti kan benilak kai tang kendai ngut kirang ilak kai kawi ka kenhun balasya ya kawi ka kenhun paklap man penmi lai ngut kirang ilak kai super division kentop ru ya kirang ilak kai na bari ka khusna ma kani kelempung kalong silang khatwe hajar si spa khatwe tingka hakaba ka kenhun kapan khur ya ka nam la do kanyo nyapo hajar tingka ka kenhun ka bon baal kanyo sapwe hajar si spa khatwe tingka kindan ru ki khusnam kerpang kum best goalkeeper top scorer but most promising player Kakak jengar di ba Anthony Karkonga, ngadai ru rabas nang jaksa Mawïong Umjapung ngadai ru kemu chairman jong kani ka komiti ka ba ni perkhat ya kani ka kam. Ke nidan hani is katri ba bijidan. Ta nidan hani ki khot jong kani ka dong nidan president jong sang dong me kam bi bisa kamayor nidan i khot jong executive member jong komiti dong iba alai far di cruise te nidan akan dikopor ban bana se di paiba jong kari khasi ban kaliang jong ka dong nong nang blok B kan punya ia kan ka football tournament ia ka bala ai keteng ia ka second lead Amanda Pathaw open to all football tournament ia kaba la penya da gadong nong neng blok B ringkat ke jinyarap lang jong kaya ni sports club kablang kawai ni club jong ketu gadong ni kathong jungi habide bat kani ka jele kalong ba kikwa ban penmi pisana ka benta bangin Kynroh ya ki kenriang jong ka ruot wa umsing kaba bor ka judan ka jinslay bat ka buru ka jima ya kinong ya lenti ki baya lenti na kani ka lenti ka ba kidang ile amata te kumba kalong menta nomor ya kani ka phang ya kani ka thong las dang ningkong da ki long kme ki jongi ki ba na kani ka dong he ki pelong kinong sosnong jo kani ka dong ban perkhat kumno bangin pinbha ya ka yat ke yang ya ka let kawan nomor bala dang iap ya ka sarkar ngim poi sinuru nomor ba la de gile sarkar ki ong ba kim don pisa duna pisa bat kum tatatel ni phai se kat se bangi phai ki bun ki jinge nomor ba ni let chenong dong ru ngim yo ngile se sor ru ngim yo ki ong yangi bangi hap ha kata ka sensor stone te na ta dau ki supenhab yangi ha kata ke department henry pada omdan department dan omdan office ru ka ba kerteng kata ka sensor stone tena ta dau ngi sem jing kumnu ban budin kumnu ban ya chiprang ha be dei bat kene ka benta tena ta dau na kaliang be jonga kum urang basnang ba chairman jong kani ka committee na ai kublai kerpang ya kini ki long kume na ka benta kani ka jinslur ka chokri ting weru ya ki parado ki parasnam ki bahap apa ke jela ke jengi ni hakari ke jengi ba ken ya simbenta ha kani ka tournament wei galong ba banyarap ya kani ka dong na ka benta kani ki jinge ka ba maki ki yamat na ka por se ka por tang lawan ka slap kamut kilas ir mensim ban ya lenti yo ba kumno kawan ka jinslei kawan ka jinslei tena ta daw ka Pynlong ya kini long keme ba kin ki mensim wat la ki dop ki tres tom ki balasni henry ka mensim jongki pan ka baruspa ka mensim jongki pat ka bahe banja siprang ya kani ka kam te ka jinrap ka jong ki nong sosnong jong ka ri ka jungi da ka bay simbenta ha kani ka football tournament kan long sibenta ka jinrap bat ka jing ai mensim ya
kini ki long keme ba ye ki nong shosh nong jong ka dong ngin don ru ya ka khalai na sep ne ka rafel draw ya ka ba ngi la yo jingbet na sarkar ha ka ba ngin so ya bat ngi kinturu ya kini ki club ba fer ki wan ban sim benta ken ya rap lem yingi ha ka be bat ki ka jingtiet ya ki tiket bat ka jing pen khalai na sep ya kani ka khalai na sep kan long ha ka ko sau trek u bnai me ha ka madan sinong Mawïong Umjapung ini kalau nggak jingter pan na kalian nggak jonga kum rong bai sinong bat kum chairman jong kani ka sub committee ka baik ya kani ka kam tang sipol bat na dek kani ka kam kani ka program kani ka sub committee kan kot no kan yam noi ti tang kini hi ka wangi don ban pensno banong bat ban terpan ya ki parari parang sasnong begini sno benta ha ban yarap dem ni na banta kini ki jing don kam ki bolong ka na ka banta ka jingbit jingbiang ni jon ki nong sosnong ki be ki jongi ha ni ka dong ka tournament ka sedang ha ka pratrik ume ka keteng jonga ki ba like par recruits adi ba shong ka dong ni but ngade rumah mo jonga ni ka sub committee ya ka bala jiat bala pen scam ka dong bat bala itu ru da snong na ka banta ka ni ka jing tmu ko jongi banyak seprang ha ban pen bit pen biang ban pen dep ya ka ni ka jing tmu kecumi kembangin lah sedang. Te, aku beda beli ke football tournament, nilai ikut bangin sedang, aku praterik jumpa punai me, kadang si saja. Bat aku tega sengi nilai penbaik ru, bahkan don ke start kick, lene ke jeng sedang ya ke tega tournament, tak bahkan don ke exhibition match. Apa dia jom ke Shillong Press jompi, bat ki dong nong neng bi, jom ke Shillong Mawïong Umjapung. Te kabai entry na kabanta ka ni ka tournament kanong lahajar san pusan ko ite team bat kani ka tournament ngin pen ka ya ka khandai ngot chilian om de khat wei de ka de khandai ngot chilian ngin sharu ba ko ka team kan feel ani kan pen ka ha ko ka match lai ngot ki super division player tela de kidan ki foreign players mangi i mentama ka sebengilek la kalau state kalau haga riga chungi ki pun ki foreign players tela ya ke bang gitaru ni ailat ki bakin ya participate haga neka tournament ke chungi te haga bedai debat ka prize money ke bagi ngalai penben haga sub committee ngi khot haga neka tournament haga jing sia daga wei pak kan nickname bagi dan yang 111 da pipa haga neka banner haga neka flex bagi you te baka total cash prize in all aspects kalau 111 te ki bajok kin yo nyopo jar but ki bawan baar kama kin yo southway jar sis pa kharui tengka te nalor jong kita ki bangi ngi penbet ban ai se kin dong job ki bapoi sa ka thong sa ka final kin don ru ki katu kan ni ki bangi ngimpat la disclose lupa ngimpat papai lupa ndai ya ka bangi la don ni ka jeng temu nilai penbet ni ka committee ban ai ki ba kata kolong ba nginai ya ki award na kabanta u best goalkeeper u top scorer or promising player jangan ka tournament te kita gilong ka by form pada na kabanta ban sim kalong tang at ko tangka kata ka by form kalong tam yarap pen print ba pisang tu bakan ni ka kam ka bangi le kalong na kabanta ka jiman to jang ka dong bora ka wei tamang idon hapen ka jang ka sa ka bajur kemudian pendam te ngathai lada pila yo i da ka dur khmat ya ka jinglong jingman jong ka te ka jaka ba ka project ka bangi le tingem tep laga jing estimate babi chungi mat kan poi kanam dunai ka lai polak ten re kat hadu menta ngidang dep tang kumba lai 4% ni na ka kam te katar kalong da ka contribution ka jing kluit sim jong ki nong chong snong jong song dong share say da ka bormet ki ai don ki ba ai da ka kais ka kain ka be dei ba ka te ya menta te hak be dei ba ka ni ka ba draw pan mila pen baik ba kawai ka tiket na mata ka raffle draw kanong tang sampo tungka kanang ba baro kinayo banta banya raplem ni hagane ka raffle draw bat ka price ka bangingin ai ka raffle draw kalong ka baning kong ka scooty TVS company te ka baar kanwan ka LED TV ka balai kanwan ka microwave oven ka basa kanwan ka mobile phone ka basan kandon ka grinder bada kindon bada santli ki
attractive consolation prizes ke bagi ngin saai syaki nongjob ya kan ika raffle draw ya ka bang empat jumlah print out ha tiket ke jongi rei tikna kindon ke bangi ngin saai syaki te kumbala ong girang ba stong manes man te ngar ko muwe ni kini khan da ka mensiam ko ba snorit ni karpan sigi ba pet ki ba ki media ki ba pet ki kot khobor ki ba puli ki kot khobor ki ba mi kan makin sumha kan bani rap lem ha ka bani participate kan ni tournament bat ka ar kalong ba phinia thiet lem ya kan ka raffle draw ticket bat ngin ya thu ipi ka ba shai bat chabaro ki ba pet ya kan ka khobor ka bangi ai kan si kan lom ba ka jing pen khalai no sep kan lom fair and square ha ka tu ka lamanda Pathaw di ikmi jongi ba ti por lang Pathaw MDC jongi ngila ha bangi ya Pynlong ni tournament klamar tien gidon kami ya ke sponsor teban sponsor dakilak tumde ka kam pasok ban yo ka sponsor te nama ta daw namar banyak ni ke tournament ya ka first lead amanda Pathaw laron da ni ka ya sport club tenre da ka jing stu jumbat jongi bar ka chnom te ngilai kren yaki ya ka ni ka club ya president ni ka club bagi member bagin ailat yang ni bagin ron ni kan dia kenang ba ka funds ke mamit ni kan yo ban yarap be tek ban perlut nak ta ni ka jing temu ka jongi te kum ta bagi awat di resource person mo ki sponsor ki parlok ki jongi ke bana yo te ha ba khadu ngiyo ya ke sponsor nak ta kalian te nama ta daw ngi change no ya kan ni ka title jo tournament ban ni man se ban ai kum te nak man ta ka jing mento jong pai ba jong ke nok song song de tang kata ni don ni ai kumbakan no kajing lut krayong hakamay de ketika Kynroh yung ban sana ka jing lut ti kra kum tu mo fi mene kanong dunai ka lai pho lai pesan lak hadu ban long complete kan hadu ban long complete Ani tournament kat nunggu kita macam mana? hadu menta ngim patep tenre ngi expect bagi quality ba kin bun mar ba kadi kanai na side football tournament kata ne te saga prize money ke bagi air kam de su ko barin ngelai persyang banyo aga ba kan bale ba te ngapai ha ta kam kin bun ki tim si bani participate